Sakano tam kinya bit ya kan government kusut kiseng malang ki persyang ya kan kontrol ya ki drop ya ki jisniu ki bawan nasabar ki persyang ya kan tristo bet bermusim Henry lah siap pengengat ya ki hak kenalan kapaper kinong song jong ka jelame kaliya jugi ki basa akapot kimyo ban kia ban dem kimyo ban pre ban kata ya punya umsnam na kapot kita kiseng le no ka sorkar Meghalaya ka jungi nganut benong ba kadai ka seng le no om ba kadai ka sorkar la shiposni kala dap ka jingshat kan bat ka jinyaki jong ka GTF hapo badan malki manajemen kira yang presiden jong ka GTF sya civil hospital hapdeng kijing telot kijing suai kijing u bapli mentala shiposni ka sorkar kadang yajle kelut ka sorkar kadang matla bat ka sorkar kadang menti ya ka kijing syatngan jong ka GTF bat nga iru kilongkmi na ka temri boy kilawan ban kersian ya ka GTF halal kijing ki kijungki nam tau lum pongdeng baka sorkar jela Meghalaya ka jumi kamut katmu ban didu ban lilam ya ude ulum pongdeng kane ka sorkar ka jumi ka pemantah ngong iti pai ba ka sorkar MDA tu ka jumi ka pemantah kamdei kibriu ki jongka kimdei kibriu nang na pori khasi kini nambar jongkari khasi ke jungi kimde ki briu ki MLA hagani ka MDA tu ko pemanta kani ka sorkar ke chikim ta kimde ki briu ki bala khala pun napo jong jala ri khasi jungi baraka po jong jala Meghalaya ke jungi kide ki briu ki wan ban bala kide ki briu ki wan bala bawan tu kaspa napo jong kane kari khasi ka jungi ban lilam syabar ni ki pajba ni syathang gelong kum kita ginyut ni syapom onda ki nyut kilayap kitang ni ki pajba ngilong kata kadur kano ngapang gam sim ngakthang gam sim mabang ape ya kijing syatngan jong kini giriu IT met bat musim na banta jonga bat jombi kane ka sorkar MDA tu ai ba mga mapi nginiam maki kindim nga ba mapi nginiam ai ngin syatkan ai ngin niam ai ngin put Henry kam nom patiau AAUM kane ke jile donbor ki kita ke sengle no ka sorkar Meghalaya ka jungi ngadut benong ba ka dei ka seng le no om ba ka dei ka sorkar ni dei mas tu ba ya kata te kum kane ka judge sorkar kane ka sorkar tham sorkar khun tham kimi naga kimi ki bam naga kimi kine gidei kita ki briu income shalangat ki khun ki jong ki ai ki liam Henry kat bagi ki kepa bagi kimi pat ki enjoy saki 5 star hotel saki 6 star hotel saki 7 star hotel ki yaj sahu sharum senen ki le enjoy sharum senen sene shatai katba mga manapipat ngiyam ngiut ngilanga nadu ba wan shimti kani sorkar kle jaktum omdon kajingstuk watang khandiat ro apo jong kani gari kajungi kinohikai kitya asrok kisha kawang tiargas kisha pomlathi kiseng malang ki ILP kisha kawang tiargas kisha pomlathi kisah perngat ikenon angi baper kisah lagi hajir na kapor sa kapor
ki seng malang ki persyang ya kapan kontrol ya ki drop ya ki jisniu ki bawan na sabar ki persyang ya kapan tristom bet bermusim Henry lah siap pengat ya ki hak kenaan kapaper ngong iti kinong song jong ka jelame khalia jugi ki basa akapot kimyo ban kia bandam kimyo ban trei ban kata ki hapnya umsnam na kepor Henry ka sarkar jugi ka gelut kamatla la jan baro ki kenhun hapo jong ka ni ka rikasi ke jungi kila matlut ya kini kejinge sakanotam filmat ya kejinge ko ki patpa sakanotam kinya bit ya kini ka government ksut sakanotam ki bit ya kini ka government ya kini ka government kabal adaptang na kamansim ksut ko ki patpa bitnya kamansim jonga ba jengki hakmat jengki ngimde ki briu ngiri tang ki nyut ngiri tang kita ki nyut ki nyer ki bomdon dor larangi dei ki briu larangi dei kita ki perdok ki pasnam ju ki te balai pat ki sngap hapdeng ka jikut ka jinglang hapdeng ji ki dam ta ka hok ka jura ka badei dam ta ka imlang ka salang hapo jong ka jala ka jingi habangap lada kane ka ji ki hapo jong ka jala ka jingi lada ka subu bagane ka ji ki jongi na ka por sa ka por lada kane ka dei kumba shabar stit ngong yati kini ki he saipan wat ka yin ka sem jiki ro tharai kam don chu ki pai ba ki kai ka banja shi Nepal wat yo prime minister jiki ro ki sei ki show ki bom ki tit namar ba ki dei upnian kita ki rule ki an yak jakor ki jongi te hang ne apo jala me khria ka jongi kat bangi dang yaki ki pat kata ki dang yo shong su kai ka ne de yang ne man sa ong ba kari kasi jungi kadei kari kasi kapati priu tiplei lada kane ke ji khi jungi na kapor sa kapor lada ka kane ka sarkar don shabas state mongipi tangkano gala khalem kane tangkano gala sha lai sai lai tam naim joki Henry hangne pa kishu imsuk imsan khalem don chupruit khalem don chim perwa Henry kat kane kabangi ki paipa ngene syaru kimnom siotu bakan sardom na ka wei kasni ka jela me khlaya gni kan sakla kum ka Manipur kum ka Nepal kum ka Bangladesh kan saja lada kane ka sarkar kadang kelut bat kadang matla kini ki emle khasi ki jugi ki hagabor baro kini ki nong diri ko ki paiba di je kan mau pai kata baro kini ki nong diri baro ki dei nganu nong ki sing ki kita ki sengking atia klau ki ba penjot penpai penpra ya kamei mariang jungi ki ba penpai penpra ki ba tu ki ba thim hapo jong kani ki jala jungi kumbang ong kini kimdei ki bala khala pun na po jong ke jela rikasi jantia garo kidei ki brib nabar gini lada kidei ki briu ki bashong ki basa ki bapun ki bakha ne te balai pat ki sngam hapre ki jikut ki jingak ki jungi ki babun ki balang ki tangkane perlu video ki jingak hakan ke por ko mata ko bless you